reach it? In a few moments. Please tell me, when will it reach? I just told you soon. We have reached the well. See, we reached the water well. It's not about we reaching the well. When will water reach our home through taps? Through taps? Very soon, Goody. You see, the Jal Jeevan mission has already begun. If we shall take a step, the government will take a leap. Really? I hope your words come true. Not words, Ma. Clean drinking water. By 2024, clean drinking water will reach 19 crore homes nationwide. Now, every house will get water. Ministry of Jal Shakti, Government of India. Ki parari jonga kublei. Mentang ye snok ti lang sasisin na kabenta ka man ki BAAT. Sa arsngi nang ni ubnai no pra unsasdang, bat shen ki jingmut jing perkhat kinlong, bangin kmi ye ka jingkut no jang usnem. Udai ubnai bakhat du jang usnem, bat ngi penkre na benta ka snem batmai. Ka riru ka rake ka sngi kerpang ki sipai duriau bat rengkau, balatip kum ka Navy Day bat ka Armed Force Flag Day ha uni uju ubnai. Ngitip baro baga khatn riutarik unok pra kari kan rakhiru eka lingkhu snem basan pho jongga thama usnem 6000 khandai spa nyupuei habaro kini ki sngi kerpang ngakan mau tempang ye ki bor pahara kari ki khlawai khamta me ki kimi ki beslur ki balakha lapun yakum kini ki khlawai kari kumba julong menta ka kentiru ngayo shibun ki jing ai jingmut na phi baro hakan namo app but mygov Pilaya samlem ye ki jinkmen bat jing sngosi jongpi ban penlong yanga kum uwei ne ki khot ke ying jongpi ki don shibun ki khun samla ki bala le ye kani ngasngo I e bakalong ying ka man ki BAAT ka nang yai man kraw bat ka penyes no rengkat ka thong hapo jongi ban lam sha ka thong ka babeng ki parari u ojaspi nasitapur la tho shanga ba usngotanat ban yakren ye slok ha ka kam bayade bat ka amrit mahotsav Uju sngap ya ka man ki BAAT rengkat ki parlok man la kapor bat uju yo shibun ki jing hikai naka khamtam ha ka bayadei bat ka jingele lait luit kari parlok ka amrit mahotsav rengkat bat ka jingtip ka penskun yangi banle AA na ka benta kari bat menta la ka long ya ki riu pait ba ne ka sorkar ha keleng kari nadu ki panchayat hadu parliament ka don ka jing sawa jong ka amrit mahotsav bat ki program ki julong rengkat ki tamasa ba pher Kawai ne kini ki program balalong ha Delhi dangshen kadai ka azadi ki kahani children's speech hakaba ki khenna ki pensngo ya ki khana ba yadei ba ki jingele lai luit kari da ka mensim bashir raham kadak jong ka jingkermen kalajia ya ki khenna puli nakari Nepal Mauritius Tanzania New Zealand bat Fiji ki balaya shimbenta bat ki khenna puli kari India Kari jongi ka Maharatna ONGC ru ka rakhe ka Amrit Mahotsav ha ka rukam bapher kata hakini ki sngi ka ONGC ka penlong ya ka jinghikai ki samla puli ha ki jaka badon ka parum pnyang hakini ki jaka ki samla ki yo jingtip shapang ka jingtreikam ka ONGC ha ka jaka penmi umpnyang jongka rengkat ka jingtmu baki engineer samla jongi kenla banya snokti rengkat ka jingshirhem banyate ya kari Parlok haka jingedei berusenyang kijat benriu rit pai haka jinglait luit kari lara khiru ekatayo kerpang balatip kum ka Tribal Pride Week. Kani ka program ka bedei bat kani katayo lapenlong hakeleng kari. Haka daulan nong Andaman bat Nicobar ki briu na kini kijat benriu kum ki Jarwa bat Onge ki lapen I ki kolshor ba pher jongki. Ka kam bakerpang tam lale da uwei unong tho bakerteng Uram Kumar Joshi na Una ha Himachal Pradesh. Hakaba ula oshrong ya kadur Netaji Subhash Chandra Bose bat menteri rang badu barim kari Ulal Bahadur Shastri haka kot stamp ula dur ru ya ka kentin Ram haka kentin Hindi hakaba ka jingtho shapang kini arngut ki riu kraw lapan I ki kattu ka ni ki parlok nakat ni ha Madhya Pradesh kila ajingtip shapang ka program basa jingkan mau ka dastonggoy haka ni ka program ka jingkan mau ya ki kambashlur bat jinglen ladi ka Rani Durgavati lapan ki empat.
Kum kani ka program la penlong ru hak Khasi, ka tamasa balai ngilenter la penlong kum ka jing ai burom ye ki riu krau kum u Goswami Tulsidas, San Kabir, San Ravidas, Bharat Tendu, Harish Chandra, Munshi Premchand, bat Jay Shankar Prasad. Hakipor baya pher baro nakini kilale ye ki kamba krau hakaba penshai ya upai ba kari. Phila ban kan mau haki benta baladeb ka man ki bat ngalayatu shapang ki laitli ki jing yakob kata katho e ki jing ruai idri shna rangoli haki sngi kerpang baya dei bat ka jing idri ka jing yele lait luit kari bat tho e ki jing ruai kersiu thia e ki jing pho sniu yakari India bat thamai haka jing mut ki khun khna ngakermen ba phila deb an pha e kini ki jing shim benta jong phi phila ya raikut ru bat ki parlok halor kani ngakermen ba phinnang yai kershan bat ra kham shaprang yakani ka program de ka mensim bashir hem ki parari be i jonga mentangan yalambe ye phi shavrindavan nangni laju ong shapang ka vrindavan bakade ka jinghiar pateng ka jing i blei ki lingdo niamru ki kubur yakani da ka ba ong या आशा धारी चित में कहा जाता मति मोर वृंदावन सुख रंकाओ कहा ना पाओ और कने कदे का बुरम का वृंदावन नी ओंग बारो बका रुकम का जिंगला जोंगी हेनरी का जिंकमेन हा वृंदावन बट की जिंगडोन जोंका किलोंग बम जुकुत नमर कता का दाव का वृंदावन कला जुखरिंगी की ब्रियो न कलंग का परथे फिनशम ये की मत्ती जोंका हमन ला की किंडोंग जोंका परथे Kapet kari ka wayne ki nongba kathain chate kari Australia ki riu ik cricket kin tip ha ye kani namari ka jingile kai cricket la jupen long hangni ka donru hangni ye ka jaka pen inam ne ka art gallery bala tip kerteng kum ka Sacred India Gallery kani ka jaka ka don ha ka benta ba itanat bha jong ka Swan Valley bat ka dei ka jingtre shitom ka jagat tarini dasi ka nongshong shnong kari Australia ka bala khala he lasan hangni Henry ka bala penlut pat khat lai tli kisnem ka por jong ka Havrindavan kala ong bakala let phai pat shala ka ri sha Australia Henry kamla ban klet e ka Vrindavan kumta ban pinyasno e ka Vrindavan bat ka jinglong man sim jong ka kala tei ka ni ka jaka hakari Australia hi da ka ni ka rukom kala pen i ka jing itanat ka Vrindavan ha ka ba ki briu ki bawan hangni ki yo e kalat ban yu i bunjat ki jingbu jingsat ki ba pher Kila ru banyu iye ki riti ki culture kari India ka bapau khamtam hapdeng jong ka jingyat pilgrim ka Vrindavan Navadvip bat Jagannath Puri Shibun ki jingshna bayadei ba ka jingim ublei Krishna ru labu hangni ka don ru ka jingbu bayadei bat ublei Krishna bola ra yulum Govardhan ha ishimpriak ti khun jong u ha ka ba ki brio ka Vrindavan kila ri tingen hapo hangta kini ki jing persang ba itanat ka jagat tarini ji Da shisha ka penlong yangi banyo i ka bor ki bangei haublei Krishna nga kitbok ya ka bakan nang manbha hakalaway ki parari jonga ngarang syudap ban kran chapang ka Vrindavan balatei hapet Australia kalong ru ka basngotanat bantip chapang kari Australia bakadon ka jingedei bat ka Bundelkhand Jhansi jongi ha ka jing shisha man ba ka Rani Lakshmi Bai jong ka Jhansi kalayale e ka thma ka ain persha e ka East India Company umuktiar jongka udei ujon lang John lang uday na kari Australia. Menbau sa hari India ulayale eka kes na kabenta ka Rani Lakshmi Bai. Ngitip baro ya ka Sinyang ka Jhansi bat Bundelkhand ha ka jingyele lait luj. Ki klawait kum ka Lakshmi Bai ka Jhalkari Bai kimi nangni bat ka Khel Ratna Major Dhyanchand ka de ka jing ais ngobha ka ni ka thain ya kari hi baro ka way. Parari kamlong ka badon kam ba ka jing shlur an pen pau tang hamaran thma. Haba ka jing shlur kalong ka jing smai anla ban pen hiare ka ban pen poi sha ka thong haman laki benta ka Mrs. Jotsna kala tho shiti shanga shaphang ka ni ka jing shlur ka don ka wa bajule niam hajalon ka wa nun ka balong ka telong na ka benta kinong rap hangni penban suki pasuki ka ni ka wa kala kala shakanala bat kala jan bandu jait ka balabu jing e ikinong rap hagani ka jaka Kipat ke jalun, kela shim ye kalat ban pen kelai kani ke jing e. Hau benai leber mentau snem, latung ye ka komiti na ka benta kani. Daki hajar kinong shong shnong, bat ki riu pait ba kela ye shim benta shirhem ha kani ka thong. Ka panchayat kala sedang trekam ringkat bat kinong shong shnong,
bat menta ha ka por balengkot bat ka jinglut ka baduna kani ka wa kalaki imbyang Sibuan kinong rep kilayo jingmen toy na kani ka long ka nuksa ka jingslur balong jingai na kamaran thama kapan I ka jingthrang bat ka bor ki parari bat ka yathu ru balada ngilong ki bakut jingmut amdon ka bamla bat namar ka tanga ong ka jingetre lang da baro sabka prayas ki parari jonga habangi penne ka maryang kumju ka ai ka jingeda yangi nilasaki kani ha ka jing imshimet jongi bat ka wayne ka nuksa ka bangila ban ai ka de ka balapan I de ki briu ka jilla Tamil Nadu ha ka benta bahe ka de ka nuksa na ka district Thothukudi ka jilla Tamil Nadu ngitep bakijaka harut duriau kilong ka jingma ya ka jingsha rongno ha ka duriau kidan buon ki deulanong ki barit ha Thothukudi ki bandon ka jingma ki briu hangni bat ki rusham phang kila shimmi kelat yada na ka jingpen julor ka maryang da ka bawat ya ka lat kelenti ha ka maryang shen kini ki briu kila sedang thong ya udieng Palmyra ha kini ki deulanong kini ki ding ki juyeng scam ha bawan ki eryong erlang tari bat ki ajing yada ya ka kendo na kini kala mi ka jing aimen sim ban yada ya kani ka jaka mentah Parlok ka maryang ka don jingma yangi tangladangi pentot ya ka jinglong sngur jongka ka maryang ka buat yangi kum ka kimi bat ka pendap ya ka pertei jongi daki dur babuan rong Kumbakalong mentang ngarang pek kai haki social media ya ka dur jong ka lieng baher ha Meghalaya ka bala sapriang keleng kani ka dur kala kring yangi shisin khmi ya ka bunangi ngilayo I kani habangila khmi bani abhai kini ki lieng I kumbaki her hasun penban kade halor kawa ka batu sngur clear ka jingkhoi kini kawa kalong bahadu ngila banyo I ki dur jong ki tudu ki lum kumju ki don buntli ki jela bat ki jaka ha ka ri jongi ha ka ba ki briu ki dang penne I ki jing ai ka maryang kumba kalong kini ki briu ki im ka jing im ba maria rengkat bat ka maryang hadu menta kani kalong ka jing ai mensi mingi kumju ka ka badai ka mar na ka maryang saudong jongi ngide ban tengka ya ki ban penlong ya ka maryang kumba kalong ka jing shania jongi bat ka pertehi barok ka wei ka don haki ki parari jonga haba ka sorkar kashna ki kam ka mang ka pisa ka pendep ki kam ha ka por babiang ki briu ki sngo ba ka trekam henry padeng kini ki kam penroi babun jong ka sorkar ki kam bayadei bat ka jinglong ka tip briu ka wanra da ka weipat ka jingkemen da ka jing persang jong ka sorkar shibun ki jing imbriu lapen kala lengba ki skim sorkar kadai ka jing shem ba pen kala shishai ka jing im habangi yo sngo ikene ngidap da ka jing sngo ka ba ai jing hun bat ai men sim ban shimmi ke jing tumu ka sorkar shaki briu haka wei ka rukom kadai ka swan sukhe bat deina kani ka daw menta haka man ki bat arngot ki parlok kilaya so lang bat ngi ki bala mat ka jing job bat thamai ka jing im jongki kilayo ka jing sumari ladi da ka jing yarap ka skim Ayushman Bharat bat sedang ye ka jing im bat thamai parlok ubaningkong jongi udai u Rajesh Kumar Prajapati badan ka jing shitom hauklong snam alingin ye kren bat u Rakesh ji Kublai sahab kublai ka e ka jing shitom jongpi Rakesh ji phila le ye kindu bun ki doctor le se shubatai yanga ki doctor kila le se ban ong ye phi ban le che ki wei pat ki doctor phila banum le kumta le se bat ka e ka ban jia ye phi nga don ka jing shitom ha uklong snam saham ka don ka jing ing ha ka sadam jonga ngala pen I ki doktor kila ong ba le se ka de ka jing double air kumta ngadi da ka dawai le air la bon tili ki sngi bat ki por habangam sim la yo jingerap ngala pen I biang ha ki doktor ki bala pha le tes angiography bat la pha yanga sha Ram Murti hantang la kendu ye Amresh Agarwal ji ubale ya ka angiography yanga bat ula yathu yanga bakadon ka jingset snam hagithet jonga kumta ngila kili katno ka jinglot bat ula yathu larangi penon kam na em ya ka Ayushman card bala penyo lingba umintri rang badu yangi kumta kila shimi ka card jonga bat baro ki jinglot la beilot nakani ka card sahab pila penyo ya kani ka card hakarukom badai bha ya ki baduk kumangi kumnungin ai kuble ye phi tre ayu Rajesh ji ngatrei kam shimen bat phila dap kanusnem menta
ngala dap saupkundai snem karta sahab. Pilayo ikani ka jing shitom hakarta ka badangkat phi. Sahab ngan ong kumno kain benta. Ladon teng ne em ki bahaya ngasem jong phi ki bala mat ikani ka jing shitom. Sahab ngadai ubaning kong banyo ikani ka jing shitom. Kani ka Ayushman card bala penyo da ka sorkar India kadai ka scheme ka bahe bha na ka benta ki baduk. Kumno pilayo jing tip syapang gani. Sahab, kadai sisa ka skim bahaya. Kibri uboduk kilayo jing mentoy sisa nakani ka card, bat ngi kemen sisa. Ngila saki haki hospital, katno kibri kilayo jing mentoy, haba ki doktor ki ong, wanra ikani ka card, ngin sumar ya pi lingba jongka. Lada jia ba pimdone ka kat ki doktor ki ong katno pinlut ka bai sumar. Ki doktor ki ong bakan lut buon, limda day badon kani ka card. Ngala ong sahab ngadon ka card, kila pak pen mardor, bat lala ban sumarno kumtahi. Ngi klem penlut sitingkaru, barok ki dawairu la sailing bakani ka card. Te Rajesh ji, pila hun menta ba pila koit lakia. Sahab kublai shibun, pinnang imslem bat yai don hakabor, mangi barok siyeng ya kemen lang bat pi, omdon kentien ban batai. Rajesh ji, wat kwa bangan don hakabor. Ngamshem don hakabor wat mentaru, bat waju kwa bangan don hakabor la syai kumju. Ngakwa tang bangan syakri, naka benta jonga kakam menteri rang bakdu, kadai tang ban syakri para om naka benta kabor. Ka jing syakri kadai ka bangi don kam e. Kani ka skim Ayushman Bharat naka benta ki baduk kala day lupa ka jing syakri. Hoot sahab kalong sisa ka babha. Rajesh ji, le tang kawai naka benta jongi, pinle. Hoot sahab ngan le ben. Ong ye ki baro baki day bandon ne ka Ayushman card. Naba ngimtip lanongin kendu jing e. Kambha baki baduk kinjenjar namar ka dawai. Bat menta na ka daw ka jingduna ka pisa, kim shim ye ka dawai ban sumar yaladi, kabalong pat ka jingmai ka jing im jongki. Bat kumbalong mapi habadon ka jing shitom, pimla ban let syaki jing trei dagi benai. Ngamla ban yaj watang sipau kam, lani ban kiyo ikimo pundon. Tu Rajesh ji, pilong uparlok babha jonga, pensya ye ki briu syapang ka skim Ayushman Bharat, syaki baduk kat balak ban yarap. Yarap iki briu bapang, pinyo iru ye ka jinghun ka mensim. Nganda songkumen ban tip, ba uwei u Rajesh ulayo jingkoit na ka jingyarap uwei pat u Rajesh. Kani ka skim ka dey ye ki briu baduk, ki ba pedeng bat kilong ying ba mari rengkat. Kumta sngubha ban penpoi kani ka jingtip, syaman laki tliu ying. Ngan yale ban penpoi ye kani ka kubor sahem. Ngalasa ho hospital lalai sengi, bat hakini ki sengi, sibun ki brio beduk kilawan sa hospital, bat ngalayo ban yasam ye ke jingerap, bat yathoru sepang kani ka card, bomdon kamban siu pisa. Rajesh ji, sumar bha yaladi, ye ki khun jongpi, bat nang ye kiu syaprang ngakit bok ye pi. Parlok nilayo sngau yau Rajesh ji, mentapat ka suk Devi ji kala ye sok bat ngi, kala don ka jing shitom haki kejat ke jongka. Ngalayo ban ye keren bat isuk Devi ji, syapang ke jing e, bat ngala sngau thu ru e ka jing kemen ka bawan pat hadin, ha ka jing im ke jong i. Isuk Devi ji, idei basa hadanat para kabahap hamathura. Isuk Devi ji, ila yo e kani ka jing shitom, mentala palat khatsan khan rusnem. Ila don kerta ka basau po snem kerta, but ki doktor ki ong bagade ka jingpang arthritis ki kho siu. Bakala don ka jing shitom ka bajur na ka daw jong kani ka jingpang. Kamsyam la yo ekino ka jing sumar, ha kini kirta ki baka ka don ye kani ka jing shitom. But hadin bakala yo ye ka jing tip lengba ukurim ujongka, syapang kani ka Ayushman card. Laong bakala le ye ka badon kam ban penrung kerteng ye ladi ban yo ye kani ka card. Badda ka ba yo e kani ka kat kala yo e ka jing sumar e, ha ka ba ki doktor kila yutu, baka jing sumar, lada amdon kani ka kat, kan lut kumba, poin san lak hadu lai lak. But, kala don ha jing tia pang, la kumba henriu lani nyusnem. But bun sin, kala ju ongru ba ublei unshim no eka, bakam kwa shu ban im. Menta, haba kala yo e ka jing koit pat, kala dap de ka jing kemen, ringkat bat ki kuon ki kiti baro, keba shisin kila don lang bat ka ha ke jing sngosi bat jingkut lat.
Parari, dakani ngakwa bani tu AP. Bakani ka Ayushman Bharat, ka day ka bapenyo jingkemen ha ka jing im, kum ka jong isuk deviji, kumta nga kitbok ba indang yo e ka jingkot jingkhia. Ki parari jonga haman kiri badon buun ki samla, laitli ki ai kilong ki badon kamha, mentai kini ki kelalong ki jing itu ki bashisha ye ka jinglong samla. Ka baningkong ka day ka jingtip bat kilat bathamai, ka baar ka day ka jing angnut ban shim ka sinjam baningkong, bat ka balai ka day ka jingkut jingmut ban job bej ya ka no ka thong balabu hakmat, wat la kalong ka ba ijwat kat no ru. Haba kini ki laitli ki atrilang ki penmi ka jingjob badon burom shisha. Ki kamba ki jia. Hakini ki sngi ngi juyo sngob ha ya ka kintin start-up ne ka jing sedang kam. Kari India ha ka wei kaliang kalong ka ba hakmat hakani ka kam ha ka perthei. Kalong ka kam ka bi yai state haduk kata. Kalalong ru syadu ki jaka ki ba kendong jong kari. Hakini ki sngi ka kintin unicorn ka don ha preng ka jingi kren phila ban yu sngo sha phangkani ka unicorn ka de ka wei ne ki start-up ne ka jing sedang kam ka ba shongdor hadu $10 billion kata palat 9,000 klur tengka. Parlok tat hadu usnem arajar khatsan kidon tang kumba khandai ne shipoteli ki unicorn hakari. Phin kemen bantip ba menta kari India kala her kham shajrong ha ka perthei ka unicorn. Kat kum ka kaipot kala don ka jingkala ba kraw ha uni usnem. Tang ha ki shipo banai ka unicorn kala seng hari India manla ka shipo sngi. Kani ka jingjob ka deiru namar baki samla kila kinjo syakani ka thong wat happening ka klam corona. Mentai kidon palat nyopho ki unicorn ha India, kidon palat nyopho teli ki start-up, ki ne ka jing sedang kam, ki basyong dor palat eka $10 billion. Parlok namar ka jingjob kini ki start-up, baru kila sakhi, bat kumta buun ki bala kershan, bat ai jingbei pisa na kelengkari bat na syabar kumju. Letse, dang kindiat sinem mensyua, amsyam don bala perkhat yakani. Parlok ki samla kari kila no senyang da kilat yarap syaki jing ha ka perthei lengba ki start-up. Menta nginya keren ya uwei usamla Mayur Patil ma ringkat bat ki parlok kila persyang ban yarap ya ki jing na ki jing mi kil bajabo. Mayurji Kublai. Kublai sahab. Kumno pilong Mayurji. Nga biang sahab. Pipat pilong kumno. Nga sngo kemen bha. Te yetu nga pidon ha ka start-up wall menta omdai. Hooj. Pilala ban le ai ka babha na ki jabo bala kentai. Hooj. Bat ya ka maryang kumju. Yetu nga kindiat syapang yeladi. Yetu yangi ki kam bat na pilayo jingmut ban le yakani ka kam. Sahab, nga don ka thuk menba ngadang puli ha college. Ka jingbam umpinyang ka dunab ha bat ka jingpin mi tedamru ka dunab ha. Kadai ka two-stroke engine. Kumta, kanang ban penduna ka jingpin mi tedam bat penbuon ka jingyat sada kumbah 1,000 kilometer silitar na kabenta ka thuk. Te nang ni ngayo mensiem ban sina bala ban penmi kambon. Kanang ba kibabun kibriyo kinyo jingmentoy naka. Kumta, hausnem arajar kat nyau arajar kat pra. Ngila penmi yaki core technology haki Regional Transport Corporation. Ngila pendon kam yaki ni haki spotli ki boss bat kabami nang ni kalong bala penduna yaka jing penmi tedem da kumba saupau na kachispa haki boss. Ade, menta ba pilalap kani ka buit. Sabu kerteng long try no kam kloy. Hooj, kata ngeladep ka grant patent kan sapoi syangi mentau senem. Ka ka jing temu jong pi banang kentiu syu yakani. Ka ba pilayo ka kaipot na ki boss. Kila day ban mi syakmat kat tate. Ka jing temu nang ni syakmat. Sahab, ngiyo jingyarap naka startup India naka Niti Ayog syaka atal New India Challenge but halor kani kanongrim ngila sedang ka karkhana ban pinmi yakini kitiar air filter. Katno piyo gran naka sorkar India. Kendai Polak. Hooj. Hato pila dap ban le ka kam jong pi da kata. Hooj. Kelas sedang menta kadang ya cekman. Mapi bat kat nongut ki parlok ba pila ya le lang yakani. Baro ngedon saungut saham. Bat baro pia pulilang haju mensua, bat pia rai ban ya syakmat nang ta. Hooj saham.
ngia pulilang ha college min bang ngia perkhat ya kania ban penduna ke jing pinmi tedem naki kali arsaka bat kentiwe ke jingya bun kilometer. Da kabalik kumta katnu la bantengkai kapisa. Ngila persang haki tuk-tuk kaba ai arpusan kilometer silitar. Ngila kentiu sekalai pukundai kilometer silitar. Hang ni ngiyonong da kumba katsau kilometer bat nalor kani saupau nakasispa ka jing pinmi tedem kalahiar. Bat habaka Regional Transport Corporation kalale yakani haki bos kaladan ka jingkio ka jingbam umpniang da spau nakasispa bat ka jingpin mi tedem da laipusan nakasispa. Mayur ngas ngutanat ban yakren bat pi. Bat sa ai kublei ki parlok jong pi kumju nakaliang jonga. Pi omtang ba pila lap yakalenti yaka jing ha college penban pila shim ka sinjam ban wanra ru yaka jing yarap. Yaka jing ka bakta ka mariang kumju. Bat kani ka dei ka bor ki samla ka ri jongi. Ki shim yaki jing tenju ba bat wat ikilat ban light na kita ki jing ngakit bok pi kublei shibun. Kublai shibun. Parlok kendiat sene mensua ladadon manu bakwa ban sengkam ladi nesdang kam thamai ki bahe jong ka yeng kasem ki juong yaki. Balai pim kwa ban trei ka kam ka badon ka jing shngain bat ka tulap babiang bat bomdon jing kuslai. Henry ladadon manu bakwa ban sedang kam thamai menta baro ki briu kilong ki bakmen lang bat ki kilong ki ba ai jing kershan pura. Parlok kani kadai ka benta bakari India ka kiu haka baki briu omtang baki phok sniu ban long ki nongwat kam penban ki nong ai kam kani kan nang penklainya kari India haka pertehi baro kawe ki parari jonga menta haka man ki bat ngiyakren yaka amrit mahotsav ngiyakren kumnu baki parari ki pendep yaki jingkular bathamai batru yakren yaki lat bayadei baki jingslur ki sipai hau benai no pra sakawai ka sngi krau benai no pra nakabangi yo mensim kadai ka lingku sngiap u Baba Saheb Ambedkar haka henry tarik uno pra u Baba Saheb ula IT yaka jingim ban syakri yakari bat ka imlang saalang ngi ki parari ngimdai setia ban kelet yaka themmei ka mensim ka riti sensyar kari ka badawa nangi ban syakri hok yala ka kamram kumta ale ngin shim smai bahaka amrit mahotsav ngin pendep laki kamram da ka mensim baro kani kan long ka jing ai buram ka bashisha ya u Baba Saheb. Paralok mentangi larung hau benai no pra ka weipat ka man kibat kan dei ka bakhaddu na benta usnem arajar arpuwei ngin sedang biang ya ka jingyat lenti hau usnem arajar arpuar bat haoit ngayai khmi lenti ya ki jing ai jingmut jongpi kumno pi ai khublei ya uni usnem barim ka ei ka jingtmu na ka benta usnem bathamai sngoba ya thuru bat wat klet baka klam corona kampat kut but dei ka kamram jongi baro bangin long kiba pikir kublei shibun. When will we reach it? In a few moments. Please tell me, when will it reach? I just told you soon. We have reached the well. See, we reached the water well. It's not about we reaching the well. When will water reach our home through taps? Through taps? Very soon, Goody. You see, the Jal Jeevan mission has already begun. If we shall take a step, the government will take a leap. Really? I hope your words come true. Not words, Ma. Clean drinking water. By 2024, clean drinking water will reach 19 crore homes nationwide. Now, every house will get water. Ministry of Jal Shakti, Government of India.